step ko besuk bat ke kemen ni phi lang baro ngangu eu blai ko bo udon reng lam reng kat bat ni la ai gani sngi ko bathamai bat kham tam ha gani por ko bangi ban ni selok tien ko chong blai bat ngai ko blai phi baro ki ba pe ani good news tv bala wan lam se phi ta gani program wan ban mani ban ngai ko blai phi ka teng ba thiang tam ko jong trai bo nong pen em ujong ni uchi sukres lingba jong kini step ka khubor ka bang walam shapi mangine silok lang kalong ka bang lang pensong nong rem na gospel kat kum ulukas kalnong ka ba nyo ka khat ka ba sau nyo ki ktien ki ba ong kum ni na ba kum ta nga ong hame lamap ki pop ki ba bun ki jongka namar kala i chibon henry uta ubayo map kindat u i kindat kamat ka bang kwa banwan ra akani ka step kaba menta kalong wan sha ujisu daga do not baro wan sha ujisu daga do not baro ka gospel kat kum lukas kadai bla tho da lukas wala umdai usamran ujong ujisu henrei hakilunang ki bakham sakmat ni iba uong wala umdai usakhi uba khmat lani ubai i dala ki jong ki khmat yo ujisu ye ki kamba ki jong ujisu bari ki ba ulale henrei ulada yet pnia biang yaki baro nadu kaba menengkong menba ulatho bat ulatho renti ter ulukas udai ulatho yaki kitab ki kam ki apostol yakani ka gospel ru latho hagi snam ki ba phapho hadu khendai pho hadin ukres hadin kata ka jingpen jat no yakata ki jerusalem kabalong hagasnam nyopho hadin ukres ulukas ulakhat yakani ka gospel ulatho yakani ka gospel banpin i yakata ka jingpendap ka kular ka jong ublai haki khon israel bar hak perthai hi barok kuwai bat banpin i shai yakata ka jingpen em bakam dei tang hi ki bakra ki batri lani ki ki berius pa ki badan halor henrei wat ekita ki basha nyoben bat ki basha iben hak imlang ka salang kajinglong kajingman kajong katiku por kalong ba ke emlang ka salang kalong ka bay phya bat ka bay pat yapra hapreng ki jiu bat ki gentile ki bahok bat ki bapom habangi pet ha ka senshar ka khadar ka don hapo kajing senshar kajong ka himarom bat kajing senshar ha ka liang ka jong kinyam ka rukom ni iba kidon ka jing senshar ka jong ki rangba lingdo kinong yalam nyam ki pharisi kinong tho bat kini ki le don bor ki senshar ru ka temple ha ki an kenyam bat ha ki emlang ka salang ha ka riti ka dostor habangi pet ha ka jinglong ka jingman ha ka emlang ka salang kamshem lalong tang ka ba shapang ka pisa kalong ru shapang ka buram bat ka jing iben ka buram ka ba ka kerdan ka jongki ka jingyo buram ka jongki ka jing itho yaki daki breu bat ka jing le ran kalong kata ka jing sha kentat ka jing sha nyoben kumkanu ksangin pet haba ni i yaki pharisi baki dan ha ka buram henrei ka kenthei ka bapop ka dan ya kata ka jing sha le ran henrei bangi pet ban ni khmi yu jisu ni i ba wenglot ikita ki jing khanglat uburam ikita ki gentle upan phai pat ikita ki rukun thai updyang ikita ki nongpop ikita ki pang ki besitam bat kumta ter ujisu updyang snobhai ki tu ki ba ka emlang ka salan ka kentat yaki hakmat jong ujisu omdan ubaret omdan ubakra omdan ubadok omdan ubareospa omdan uba he kerdan lani ubaret kerdan henrei kilong kaju hakmat kejong utrai habangi phai bat ni pet yakani ka jingya thuk hana lingba kani ka lunong ka ba hinyo ngin iba hakal lunong ka ba hinyo ka dukhat ka balai phun riu ter ngin iba ujisu ulet hakayeng kajong u siman u pharisi but haba ulai haga yeng ka jong u ni iba haba u jisu la rong ka yeng ka jong siman u pharisi ni iba kani ka kenthai klanang buat ya u na dien but ka haba u jisu la shong hangta kata ka riu kenthai kala wan ban shong lam hagi kijat ki jong u jisu
bat ha baka ka kala syong kala jau ki umat bat kila tuot ki umat haki kijat ki jong ujisu bat kata ka jing yam ka jing pat ndot dot ka jong ka kala long hadu kaban pensai ye ki kijat ki jong ujisu kala syemru ye unyu khle ujong ka banyat ye ki kijat ki jong ujisu kala do ru ye ki kijat ki jong ujisu om tang kata henry kala pensle ru ye ki ya kata ye ujisu daka baki ong kata ka jingsle ka dabi alabaster ban haba usiman upharisi ulayu i kitaki aka bau jisu usha era ka kanthai ka bo pop ba kanle kumta ni i ba u ni upharisi uladon ya kata ka jingmot ka ba ong ba kumno u jisu usha ba kata ka nong pop kan kata u jisu ulakran ya u daga parsi bar ulong dan arngot kita ki basya ram hau uwei usa sanspa tingka bat uwei usa sanpau tingka ulakeli pat ya uta usiman wong na kino kita ki nongket ram ki basya ma ki ban kham e tam yu usiman te ula ong ba ulaya thu hau uta ubayo ma khambun ujisu ula ong mela bisyar ya kabadai ujisu la ong habang alarung hagiyeng jong me mem semla ayanga kata bangan sat ye kita gizat ki jonga habang larung mem semla do yanga mem semla ayanga ke jan bangan nyat henry kini ke kenthei kalan le ya kata mem semla pensle yanga da ko umpnyang henry kini ke kenthei kala le ye kita ki ai baro de hang ta ka ba ujisu wong ye kini ke riu kenthei balamap iki pop ki jong pha but u ngi i ba u ai ki keli u ai ba u nie ba la ban ma wat iki pop ti u la ong ha kata ka brio kata ka jinge ki jong pha kala pen ime pha tu khilet ha ka basu kariu kan thei ha ba ka wan chu jisu ka ngai ba u jisu u dei tau mesaya bla pha da u blai ka ngai ba u dei tau nong pen em u jong ka ngai ba u la ban ma iki pop baro henry manga bat mangi habangi wan she ujisu hatu ni wan wat ayu hatu ni lek she ujisu daga do nut baro lani ni lek tang dap rukam hatu ujisu udai ayu haga jing em ga jongi hatu ujisu udai tang uta unong kerkhu hatu ujisu udai tang uta unong penkhya hatu ujisu udai tang uta unong yada hatu udai tang uta ubaken mau bangi ken mau teng teng ne kumbangi ong haga pareng occasionally ne udai uta utra jong ga jing em ga jongi ubala lani uba habangi le shanu shanu ngi ken ma yu habangi le ek ngi ken ma yu habangi ngi klan ngi shat ngi ken ma yu habangi sngau bha ngi ken ma yu kariu kan thei habakawan shu jisu daga donut baro kayo yekilai teli ki ai ki ba kapar thai kamla banai kabaning kong kalong ka jingmap ya kapop habangin pet hakalnong ka ba ka khot ka ba sau phnyo in i ka ba ka ong hang tu na ba kum tang ong hami lamap ikipop ki ba bun ki jongka namar kala i chibun henrei uta ubayo map kindet u i kindet had khot ka ba sau hu phra ka ong ula ong haka lamap ikipop ki jongpha kabaar kariu kan thei galayo mat ya ga jingpen em kad khot ka ba san pho ula ong ka jinge ke jong pha ka pen em ya pha bar ka balai ka yo ya ga jing suk ka ba ka per thei kamla ban ai had khot ka ba san pho yi jisu la ong khilai ha ka ba su ka jing suk oma ka do henrei ka jing suk ha ka ben sim hagajing em gajong iru haba ni kwa ekata gajing suk bangin wat daka spa in wat daka pho inom yo henrei de tang daka bangi ni phai she ujisu de tang daka bangi wan she ujisu hagajing em gajong i go man laga si ni la ban yo ekata gajing suk
haka mensem ka jongi walang imat e shibon ki jing e ki babon haka jing em ka jongi hendrai kata ka jing sup ka jong ublay kani sensar haka jing em ka jongi banginum long kita ki bakhi chani bat satai hendrai ngilong kita ki basuk bat ublay ingker khu abangi asngo bat sa sko na ka tien ka jongu ublay na ka benta ka buram ka jongu ini penamlang ka mat jong ublay ka jing duai au blai pa jung i bhab neng nyai ngu eme pamembedan kat lamat ngi melai lam ngi hadu ni step ka mata mai bingla bat ban yo ban betang ni ka jingya ndi ka jungi me isne ya ban yalam ngi ko mangila asngo ru na ka tien ka jong me ke ai ka bangi asngo ai kan long ke ai bangila ban pendan ka ma ka jing em ka jong ka mala sing bangi ni yo ka jing suk bakum kare kun thai ke yo ki ai ka ba me ma aya ka mangiru nginyo aga jing em ga jungi ka mala sing bingin la ban em bangin bin sngo ba ya ga teng ba khoi ke jome ya la mingi ni po rang sa ni ai ti badan bor ke jome ni doi ka teng jisu amen